Kadar singi hadin baki pajba nong song snong ka riwyang kila lej ban bo da city sa ka office tray kam u chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB halor ka jingle authority ka karkhana sandar ka bala tip kum ka MS Shri Shakambari Ferro Alloy Private Limited kala penlong ya ka board ban shimkhia ya ka ni ka kam da ka bapha ya ka task force ban hiar sa ka snong ban penlong ya ka jingjurep haka arpo artarek yoyong arhaja arpusan kaniga kenhon haka jingya don lang senior scientist ka MSPCB uba shaisware uba F lalu engineer kala poi shakate ka jaka ka badon kaniga karkhana ya ka bala senran ru daw sordar ka riwyang uba will yaw pniaw ki nong shong snong nalor kiwe haka ni ka jingle jurep kaniga kenhon kila lap shisha ya ka jingle torti kaniga karkhana haka ba haka jaka babu daw yong lapan lang daw fly ash nalor ka jingthe pathar ya u Ibu yung fly ash yung nito, last tu ni ibu. Leo pe gila dang stop ka duro ka dang. Makin ni laring flying ni. Nilarin por baki try. Baki dang. Lại đây nè, shui kami ano ini. Mau tak ada. Kadang kami pendam dah ni. Katai ro kal por. Bandai sa Fly ash tang nang ni, nama orang kan poi fly ash. Katai ka bajur. Jalan pe sa sarong kana buhur yung tan ni. So, kani rin kita. Jalan pe dang ti. Mana yang sana? Ini ke makam. Tu jadi tadi nak ni. Mapet kadang ka. Aspek nani pada tetap stay. Baru. Masuk kidi remata namar pahawak bawas supply mar menghene pas teh ka maki pat ki ai kador sepat kar mana bawan kit. Emang kita apa yang ni? Ni kita Kau no, larawan kit kita rok nang ni. Nama truk kita kan trip singi. Tiga batam mungkin kita no. Jalan pe. Gindi itu barang besar. Gimdi lu re. Yang tak ada seklinik gini, gimdi lu re. Pula di lu tanah besar kan. Kabun ba. Nama bau. Lai SOS Isu tu bagi kuat ban supply yang ni stay beri sekliap saru. Tang bani open iya government ba. La non kam ni fly ash cement factory. Te satai balik satliap sarut makim dar snow don kam. Tiga batam deh ki berat. Kidi be nang kaski kama ubi arkalicious ni deh. Batang arkalicious. The fly ash generated from the unit. It is for being full all. Kanu kali itu kim dilu dah kan. Order tu produk itu ni saya sendiri kan sendiri itu saya sendiri kita approx ni kita kalkulasi itu nak kalkulasi no problem artusan aku patron tu Nak power plant tu. Simit cisnoi di lai els kat sau tayar rang mo. Ya le picture tak semua ini. Apply ke dewan air pe kan ne bahe ana te pak bo chen sepo. Kenang ban. Lagi supen dik be juto. Dalam yang dik be jang her be cai. Lawan ni kalau dap ni kalau obar ka kenjat. Ha ka kenjat no ajrong comot kami yang tena ajrong kerja. Mas ndap maswa benda ke ban kit ayo ni. Tenang sa kali ban kit ni. Kan kidon. Buat kita telin senong. Ke nang pelaj ini. Telut ni arna long baka manrat tuwi mo ba. Ngilawan ong ya nares pe ya kup ka terpar yang ni. Kup tutur par tengar sila jod dilawan kliar. Ka ban ker no fencing no to ikan nek nang kan. Dan jin di enan men step por bas dang kendrong yang tu bisa lek one page yang ne ni yo isu kane lay tel asu. Dum kum liput. Su herlot. Ada jin ka por ba le persat kidi ban nyarapin ban. Di dah kata ndeu. Ban tap ya kan en rekin ne se. Supen her be jeni. Iker ya ne. Baik kena dah iker kena jaka dang kita dang ni isi. Tang bal ayo bor bang. Lawan siap. Kan erban kan ne. Habakran sigilat pathai kubor uba will yaw pnia ulaong baka neka karkhana kala le torti shabab palat pat kumta ula kentu ya ka MSPCB bekam daiban kot tang ha ka jingwan jurep hendrai baka daiban shimkhia halor kani
Nolor kata ulah kena ru bagi nong trai kene ka karkhana shisngi shwa bandan ka jingjurep kila persang bantap yo fly ash da ka khendau. To hakbani kong so ban ai ka jing khoblai ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ba ekling ka jungki ka simkhie ka kam nadu tu sngi ka bang lai ai ka siti dak hakni ki sitayo tami ai ka ba nakling jungi lai mi apo ka office jungki ka ba ni wan boy ka ni ka jing complain ka jungi ba ni bat kini ka jing habri bu fai ash ka bani kong ek ba jungki mata ka sing la wan ban inspect ka ni ka kam ban ka bangi ka sung te ka jing khoblai ka de ba nakling jung ka department ka simkhie ni ka kam te yak e ka bangi kum kini sung pen pau ba ka department kam semla kin sting ka ne ka wan be ur ni ka kam ban juan juriap menta ka sing Atau PI na pada long kajing wan jurup jung mantan ba piwan lang State Pollution Control Board atau PI na kajing le jung ni khana kala le torti khantam ni flash off kala subret ka cabalap jaka bat kala bur aki jaka bom di ban bu ket ka hak ne juan jurip jungi mentar kat ka pollution board ka ba le jurip lang hadu syawa rubiang ba nak ne jongki la ka jongki kmar la di kata ka jing na turti jong ni ka factory ka bala pentut kam akor ni fai as po ka wa rubiang te mbe bangi ong ban le susung bangi thok ka ta hande ba kin sakhi hi nak ne jongki ru ba kila le turti se bapalan te nak ne ka jongi ngi kwa ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ba kan simkhie ni ka kam kuma maki kila wan menta ka singi amde penga syukur tangga wan inspect ni ka kam rei ba kade ban simkhie kat kum ki kandon jong ka pollution board namar ba ngisani aka department ba kan le ya ke ka batam tengok dia bendu jing kermen kan namar ba maki ru kila simkhie ni ka kam kata ka jing oi kata ngisa pe je ke jing le jong factory ada ka factory ka penbiang ya ke jing don kam baro ka burom ya ka khut ka suba ka burom ya ka department ka ba ka department ka de ban pe je kene kum kini ki factory balik na jungi kena sung ngin haban pe choi kata ada ni factory kam burom kam khenyi e ya ka department ru kam khenyi e ka dorbar sinong te kamut ba ka jingrai jungi pada lara kamle e kata nakli jong factory nakli jungi ka sangin continue bet pan khang swai nge factory hadu ba kendale swai ki kam khndia thabe de bat kane ka jipun khuni fai ash te dah kini ki sngi ka ba ka snong ka bala mana ba kimde bale pen khuj kene ka wa ruyan he pa na kalin jo ka factory kala phai ki nutre ki jongki bale pen khuju bo ya ki nutre doni khasi badar ki dekhar ki bale lang jo sngi bale pen khuj ka wa ruyan te na ki jongi ka do pasung i bram ngila mare ban tersange kene tinggal de manaru ki ba kene khuju ada ki dang le jubor sa chisin partner kasin ka baning kong ka jilong bru pada ngin ngi hap sngap he tiksin ka ba ala ki dang le jubor biang kata kata kalenting haban le teng letakkan puai ron ka benta nak ni jongi ka do basnong ngin haban le tika ik ba pindon man ong pada halo tu ka jing tap pada kini ki fly ash de khandau sisngi soban kani ka inspection kaneru ngada pej ka doni iri shalandat hak jing sang adap man mana ba ya menta phimde ban kata ai habe de bni fai ash re dang menen kasngi ka bang la ira jong ki khamat la poiru la jong khamat bang li pej ba la don ki dampar ba la don ru ki ne ki JCB faklan ka ba ka lej ban pendap khandau chua makin wan nak ne State Pollution Board ka ba litap do khandau yo ne fly ash te kaner ka pelong ba ka ba selong adu kata-kata nak ne wasinam te ya kata ru to la kat ne ki le persyaru nginom keranden te la baklabi yang sa sisin pan ngan nganom sui e ba nak le jongi pada ngi hap jai biskama nak le jonga kum usoda ba jong kasno hi kawe ngila ya perkhat nak le jong do basnang kawe ba ngin haban ai ke jing tho kana ka department ha de ya kane ka jing jekhe jong ni ka fort ruang ka ba kada kana ka department ka di pe je kane ka ba ni la manaru na kane ka snong ba nam sya ya no ban lek kata ya kane ka ruang mata don hak pring kane ka jing akhi jong lada don kino ki balik pun khujubor kane ka wa ruang lada ka do basnong kan lap kan sim ka senjam ka kham teng la kan poi hanu no upud ru ka basnong ka long balak kloi ka bangi haban yai te ka jing thop teng last nama pen krep mentang hablet ai hak no ka department ka ba nginom sya balik kata mano ya kane ka wa ruang ya mentahi tingi suthu bala ban khang ni de tang ka board district administration hatu pun pha da jing tho so te nakling jungi ka snow ru ngila perkhat kata ka ba de ban pha letar chikata ru ngali ban pha ngilong ki balak kloi ban pha la kana ko letar kam simpar ngi bangin pha ru tang sisi asngi da langin pha ro ngin sa pha no ikata ru telan kene jong ka district mission ru kala ngin pha ru ngin pha la sian la sisi ru kata kan jing e ngi kan do barsnang ting haban pha hi
Nakaliang uba syai swear ulaang, baula lap shisha ya ka jingle torti kani ka karkhana da ka bakdo bakar kompan lang yo fly ash kalong ka bamihap namar batang daslam ula tu chakawa bat ka bapinja khlia ya kawa riwyang. Nolor kata ula pentep ru bana kaliang juga task force kalatong ya ka na kawa riwyang ban le ikites baper bat hapo shite yo ansa yo ya ka kaipat. Habe lilang begini ki biang senong ju sadar ki ki badan lang bani lai lam di iba yo ni jing bo thumor ni fly ash bagila pelang sejaka pelang sedom ni ti hari kata ki ka alam senong bagi ki ong lu ba ka katut porslap jur katut ni ka ni fly ash tu sewa kila pen iru to ka tu kita kanala ba tu sewa ju na to kendro ka pe clear ti ngali sewa ru mengatong sampel na nawa ru mengin analyze ti lalu saya lak benyo ni report ni ko umat to stiu tam kiki kita kijing tes sang itu ko umkan dan kiki bon gi benyo ki parameter yang physical chemical bacterial parameter la kajong ba phe kiban atau komisar saintis satu PI nam baka kadan nam kajing ko ani kajing le atorti ha kani factory kam tama be de kajing bu fly ash ya ngi pe dak mal jong ni kajing le atorti bagi kila pelang me hang tu ya ka di bandra simra nawalta kajing pelang ki gibu atar komba ka tukau ka ki katuit bisawa dak porslap kumbila om gini ki langsung ni te jam taksi kami in mabele ka khamslap hin re ketuka jingtut jang to ka ba poi silu sawa atni tin ti tara lasim ka sampel nang tawar atu pi don nam ka jing iper po ka wa oi ka kom long yong tu ka wa ri opor ketuka ka jing lang tu fly ash tu sawa kunju ki pinyat tu doyong palang atau ka wa kalong ka yong ha tu ka makam long ka jing yong tu khndo tu jing yong tu fly ash atau apa wa pila ban batal mi sindiat ke sinjam pat hadin ba pilawan ban jurep nang ni sakmat ke gar ke sinjam mingkong ya ba ngin ai report ke ba nyala mangnya bo ya khmat la jong bang lasion di gidur gidar kumjo ba hadin kata ka jing tes ni ta galasim ba la kalek ni kata report mun sa ai hadin kata ke ika conclusion begin ai ki recommendation ne ki bangi dan ka manang sa ai report atu semport hai ban mi kan report em còn sempor kon hapo stiu na sinai abisi stiu tam ta Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya